Hobnai blalet kataubnai rampang kejela meglaya kesaki yashubon ki Jingjia. Nagade kam sanhima sima ki kam yadari ki kam pahara pat ki Jingjia Sngewsih. Ke kaba ngakwa ban pelet Jingmut minta kesngi kade halor Artylli ki Jingjia ki Sngewsih ki balaja ha uni ubnai rampang. Hagasan tarik ubnai blalet ke jingklem jong krem do yong ha Thangsko East Giant Hills District Kalashim hadu palat live hope kimin simbrio. Bat hakakat kendai terik ubnai balalet. Kejela gesaki ia kejing klat gendit jong UMP ke Lok Sabha na Shillong Parliamentary Seat I Dr. Ricky AJ Singkon. Kini ke editorial ketemu ban juxtapose ia kejing jaha Thangsko bat kejing klat no jong UMP jongi. Kamud ayu juxtapose. Kamut banwanra bat banyak nujor yang Artylli kimat kibaya pair iwe ni iwe bat ban pinwan dur ya kesan perkat hakarukom keban ketik Jingmut ya kibabun ningkong habang ekran Jepang ke Jingjia Thangsko ke kapawan ha ke Jingmut jing perkat ke jongpi ke jing ti be anyo doyong ke jing yap jong shibun ngot kinong tre ki jing tokit baper ki jing keno persya ya ke sorkar halor ke jing bamla ban pentri kampura ya ke an ban telakam ya ke jing ti be an yo do yong ki hukum bat ki jing tha ke yeng bishar pat kum ta teter ban habang ye kren Jepang ke jing kla no jong UMP jong ni ke bawan ha ke jing mo jiperkat jong pi ke jing do no yo nong yalam ke jing yam brio bat ke jing tu ki jing Sngewsih ke jing ken mau burom ya ke jing im bat ke jing jong I Dr. Ricky kejing wan lang jong upat ke beriu henyo trap ban ai burom khadu ya uni unong yalam hagasngi balej ontep bat kum ta teter hatu phia I ya kejing ya pher phila ban kli kinu kejing ya pher kat kum kejing ya I jonga kini baro ki shong haga perspective lani karukom yo I ki beriu ya kini ki Artylli ki bentang Baro Artylli ki Jingjia ki de ki Jingjia ki Sngewsih. Hagaba ublei ula ibit ban shimno ya ki men simbrio kata lai pusau ha Thangsko bat kawai ha Shillong. Kini ki Jingjia baro Artylli kila pin ki wen ya kejela. Ki media bagi social media kila dap daki kubor pang kejongki. Kala don ke jingya keren jingya kana ha pedeng ki riu pat ba kat chabalet bat kat chabapai. Lani kata ka mass reaction. Henry ke kamat pedeng jong ki jing kren bat ki jing perkhat ki jongki kawai ka shat jing shai halor ki ki babakla halor ki ki belong be an ki ba pendo jing shania bat kawai pat halor ki ki babha ki ba ai men sing ki ba ai jing kermen bagi bawan ra biang ke jing shania ha ki nong yalam ngan pen kod hang to ya ke jing persyang ke jonga banwan ra ke jing ya pher ha pedeng kini ki Artylli ki benta bat penle Jingmut menta ha ke kam san hima sima namar ke politics hi kedai ka mat pedeng jong ke sinshar ke khadar bat baro ki bejah ke jela ke jongi ke ri ke jongi bat ke perthai hi baro ke wei kedai nak daw ke politics ke penya ya ki baro nak ta ke daw ke long ke beran kam ya ki pai ba men sngau tho ya ke jinglong kong san jong ke politics kedai ke jingle politics ke pelong ni ke jing te be an ya udo yong ban yai beteng ha ke jela ke jongi ba kedai hiru lengba ke politics bang yo lat ban yo I ban tip ban sakhi ya ki kam jong I Dr. Ricky ke politics kam dei ke kam ke beja clear ke shong ha u leni ke brio kumnu ki perkhat leni pendon kam ya ka kuma unong yalam ke liang persya u Dr. Mukul sangma ke wei na ki jing kren ki jong u ulaong Baka jing im jing Dr. Ricky ka shat jing shai halor ka wei ka jing shisha. Baka ta ka long. Baka jing rong politics. Kampan ka lador ka jing long jong brio. Lada ka nong rem ka ba uyeng hi ka long ka ba khoj ka ba shisha ba ka ba scam. Ka shong hangi ngi ot ya ka ba ngi bet. Lada ngi bet ya ka jing tmu ka ba pha ngin ot yo so betiam. Lada ngi bet ya ka jing kwan mentoy ngin ot yo so obapot. Kitu gide ki simbok perkat na kaliang gejonga halor kani kamat. Ngan sai kendo pat ya pi ha ka wei pat kapor. Tetal hadu ka wei pat kasni kublai ya pi baro.